Kumshi benta ban ai mensem ban snok tilang bagi doctors in charge bat ki staff jeng ki lightly ki PHC ki baha bakamauti constituency ki bakan thop be ka try PHC maulans nai PHC bat mahoti PHC menta kasi MDC ka mahoti constituency uba Charles Marngar ulashi me ka senjam daga bola lej ban sam ye ki personal protection equipment kabala tip kum ka PPE shagite ki lightly ki PHC na ka benta ban penjanai bat ban pengklain susu ki ikhtiar ban yada bat ban rat dingkhong Yau ni kenyang jingpang ubalatip kum COVID-19 lani coronavirus. Bau labur udah kijing duai haborok kini ki lightly ki PHC. Kum si benta ban ai mesi mi ki doctors bat ki staff jeng ki lightly ki PHC. Bat susu akan ne kasing ba Charles Marngar ulale ban sinyang ru ye ki khunswet ki badon haka Saint Mary's and Support Center solai. Daga baul ai ki tiar bam kum ukhau bat ki wiwe ki tiar bam. Thank you, sir, for bringing these things and helping us. We are many of us and we are locked down here, and it is very necessary for us that your little help. Mentangi don kumne ni po Mawati Primary Health Center, but ngidang sudah banwan na maulos nai PHC. Te nen kasngi la ikendo i Dr. Roman badai na po try PHC. Kejingwan kejongi hakani ke PHC, but kiwai ke PHC ki badan na po ke Mawati constituency. Ka dan kejing nak senyang kendiat saya nak liang kesana kini ki PPE sabar likely ki PSC jeng ai di berit andai kedau ba kedau sanhi kebangawan kini ki PSC kedai tangkawai bat kata kalong banuan ban ai mensim ban ya kersan lem ban ya ai mensim lem ya ki doktor ki nurse ki staff paro ki badan hakini ki PHC ki bangi lawan mata kesengi bat kejingwan kejongi hang ni la yoru ban keli ya kijing ki ba kini ki PHC ki kendo bat nakaliang jonga habede be kini kijing katu kat ne ki ba ki PHC ki kendo ni lashem ya ki ilabu record bat ngin pensau sha ki bor ki bangi de ban pensau kenang bakila ban penbiang ye kijing don kam kijong ki kamtam akum gani kupor kabangi don apa deng kijing ye le persha ya uni kunyang jingpang bersyukai bangi tip kum coronavirus le COVID-19 deng nakaliang kejonga ngasuk kemen abang ayo banwan kini PSC ngiyo i kijing don kijong ki doktor ngiyo i kijing don kijong ki nurse ki staff nurse ngiyo i kijing tray ship ham kijong ki bat ngiyo i shisha ye kijing IT jong ki mat bat mesim te tang kijing kerku kerdo nak benda jongki bau bleu nang don kan bat ki ngelayo ban pelong kijing duai ru hakini ki atli ki PSC ki buan matang si kum kijing ki kersan lem apa deng kijing tray shitam kijong ki mat bat mesim bau bleu try kan ran uni snei ban ai ki mat ka bakoj bakya kijing koj kijing kya bat kijing start kijing sempang bagi nang la ban ai kijing sekri ka bahatam nakam ta ki pai ba jong ne ka dong ka than kijong yang ne